Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Shipongot kirunget Hindu kila Khlad no kat ba khat khandai ngut kila mensau ha Jingïatyngkhuh ka bus bat ka kali bolero ka belajar ha prayer graj jong ka jela Uttar Pradesh. Kini kirunget Hindu kila wan na Korba district jong ka jela Chhattisgarh kat ba kedang temu bandet jega Jinglehñiam Maha Kumbh ha sangam. Kini kirunget Hindu kidi ki basyong ha ka kali bolero kila mat ka Jingïatyngkhuh bat ka bus ka baban na Rajgarh district na Madhya Pradesh. Umendri rangba ka Uttar Pradesh ula shimkhya ya kani ka jingja accident bat ula betha ban penstat de ki kam ajing arab ha ka juga por ban pentiknaru ban ajing sumar ya ki ba mensa ha ka basdang jong na katayo hanyongut kirunget Hindu na Andhra Pradesh hadien ba kila Leit phai na ka Jinglehñiam mahakum kila Khlad no hadien ba ka bas ba ki shong Jingïatyngkhuh ban ka trok ha Jabalpur district jong ka jela Madhya Pradesh kumjuru ha ka art pkhnai tarik ukla lingkot lai phongut kirunget Hindu kila Khlad ha ka Jinglehñiam ka belajar ha ka Lynti ba kin Leit ka Jinglehñiam mahakum na kini ki arpasan ngut ladaban itho bat kidan 100 phongut ki ba mensau yatho upulit officer uvai bhav Krishna kini ki jingja kilami ha ka than sangam ha ka Jinglehñiam mahakum hadien ba belian ba kirunget Hindu na baro ka bai kari kenthop na ki weipat kiri kilalit ban som hawa ganga ha ka Jinglehñiam mahakum kabala khat kamoni amavasya kabadi ka Jinglehñiam ka bakham karpang jong ki Hindu kipat ba kila thnyan bat kila penpraru ya ka jaka balaker bandum jam shashiliang kabalawan ra ka jingmen saw bat ka jingyap brew ya thu ki pulit ka Jinglehñiam mahakum kala sedang na do ka khatlai tarik kala lingkot bat kan kot ha ka ar phundri tarik urum phang arja arpasan kani gadi ka Jinglehñiam ka bahe tam jong ki Hindu ka ba ki jupenlong ha prayagraj jong ka jela Uttar Pradesh man ka shispa saw snam